The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger. Zip fast 100% watt shakmat bercedian, blind view monitor. Bagi way. Tek kum ki kali rem, hagador ke berjam. Tak saupoin rewlak. Just wow. Kyrwoh Panyai District ke East Khasi Hills Lingba ke Jingetri Lang u Deputy Commissioner ki Officer MCS ke Office USP ringkat Kyrwoh Pulit kila say da ke Buit kam ke bathamai ha ke bante lakam ke jingthut ke lait kawan ha ke por badan ke Īakhih patba ha ke por min step ritrik unailar arja arphenrio shwa ke jingwan yat ker tawer sau dong ya ke secretariat da ke Voice of the People Party Kyrwoh Panyai District bat Kyrwoh Pulit kila penpoi ki phautli ki barricade nar harut Surok hakmat ke secretariat ke jingwan yat tawer ya ke secretariat da ke VPP ke long ban pan jubab na ke sarkar haloj phautli ki mat jingdawa Mat ke jingyat pat ba kum ke dak Īakhih kala long ke bajai klam ke no ko huri hura ne ke jing Klumar. Na lor ke ni la tharu iki kin hon pulet ban te la kam ha shilin ter ke benta Surok ban yat ke Īakhih la da ja badan ke jing Klumar ne ki kam huri hura. Kam hadien ha ke jingwan poi ke Īakhih mat shwaban poi ke jingyat pat ba sajan khmat secretariat ki board pulet ki la pinyeng ki barricade nar ha preng Surok amman pakang henrei ban thau Lynti la ka long ki Īakhih bad ki kali ki bayat bayeng la penyang ki barricade nar hapeng Surok persha ka office USP bad entry gate ba shaneng tar hadu ke exit gate ba sharum jong ka secretariat ya ki Īakhih la penyat ha ka liang ka diang bad ka kali pat la penyat ha ka liang ka mon khnang makan omdan ke jingthut ha ka let kawan kumba kala ja ha ke Īakhih ha ki por baladam kini ke sinjam ka long ru shibenta ban pelat jingwet ya ka rung ka mi ki kali ha secretariat Uba Arden Miller besayu muat Presiden ke VPP but MLA na nongkrem. Uba lam khamat ke Īakhih, ula ai ke Kyrwoh ki Kyrwoh Pulit, ki officer but Kyrwoh Panyai District berok away, ki bla ai Jingetri lang but ong bakum ke VPP kam dan AA persya iki. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka batau bha kam kta i ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya